Kitab kebaarsim kalanong kabanriw. Kitab kebaarsim kalanong kabanriw kadekot kaba ningkong terter. Kakting ka jong utray ka ong gumne. Ti ki khon kinong yuto lapa kila ong hau Elisha. Hakmiti kani ka jaka ka bangi syong hakmat jong me kakime. Kakime yangi. Ngi kerpat yeme tu ngin yalay sa Jordan. Bat ngin ra nang ta mar uway ubim. Bat yangin ya tau jaka hang ta hagabangila ban ya syong. Tiulong tulay. Tiway ulong ngakerpat yemi tu snyaw baha ban lay lembat ki syukri. Utiulay ya to ngan lay. Kumta ulalay lembat ki. Ti onda gilay poy ha Jordan. Gilay pomding. Hanraikat ba uway udang ket yau bim usdi ulahap syapo Ti ula pertabat ulong. Wow ko kenrat. Namar ubah syuya pan sibit. Ti ubriu jong ublay ulong hae ulaham. Uti ula kedau ya gajaka. Ti ba ula pomuding. Ula pasyat yu usyata. Balapan per yau tau nar. Ulong ti tu shim yu usyame. Kumta ula keneria lagakti bat ula shim yu. Kumta ang yos ngawi kakting ke jong trai. Tengin pendem syua haga jing duai. Pabe e jong ang ying daga jing kenyo. Hakmat ke jong me. Yaga ban yo ban sam yaga ni kaktin ke jong me hapdeng jong upai lang jong me ke trai ke ni ke jaka. Ngam don naladi ke trai ngadon kami ke jingirap ke jong me. Kumbami ong go try kelemanga pinomla bale ruem. Nagte daw try jisu ngada duai kabami isnai ban pen kubor yalo syukri jome. Ngan yeng go try ablay jinga om ban pen pau yalo ga jong go buram. Hanrei go try yo go buram go jome kan yeng hapdeng jong kan ga jing syukri blay jongi. Bat kam tam go try ka bangi yo asngaw ye keting go jome. Ngangai kani kaktin ko trua ablay jaga bangin yo ban yo sngew lamba jong kani kapor ka bagkodor kan long kaktin ko trua ablay jaga ban ayengi ka jingim ka batmai ka ban ya rap yengi haga jing shikri blay ban pensyo bahaya me ban ngangai skem ko trua jisu kani kaktin ka bangin yo sngew kan rung ba shado ka ba jelu jong ka do no jongi ka ban tei ka jinglong mensim ka jongi haga kateng nong penim jongi uji sukris ngiduai. Amen. Katkum nagasiti jong Apostol Paul kaba Arso Timothy kalanong kabalay kadekot kaba Katnriw kaktin ka jong ublay ka ongi gini gikintin ka jingto baro kabala to kaday kabala persan daw munsimo ko jong ublay. Kabamuntoy yaga jing ikay, yaga jing sneng, yaga jing penbet, yaga jing penmelen kabahagahok. Kenang ba ubriu jong ublay unyo long janay, habala pendap biang yu siya jing le babha baro. Kajing to baro kabalo to haga nigaktin kabakoit kabagantang ka jong utray. Nado ka kitab Genesis hado ka kitab jing penpao. Kadai kajing to kabala persat mensim dau blay. Nagata daw kadon bor hado kata-kata kani kajing to. Jong kani kaktin kabakoit ka jong utray. Kani kajing to kaayangi yaga jing sneng. Kaayangi kajing hikay. Kaayangi kajing mantoy kabakraw hado kata-kata. Nagata daw kaway pagaway kajing jay yaga bala jaha kani ka Babel. Kadon kajing hikay. Kadon ka jing sneng haka. Kaban yarap yaga jing im jong ajong piban yat. Hasra jong ani ka pertay. Nagabas nangi puli kani ka kiting ka jong utray. Nagani ki ar kisim kalong ka benriw. Ngilap hang nila to yaga way ka benta. Kaba way shikri jong ublay. Ubagarteng Elisha. Kakamba kaba kraw. Yaga bala penper ya usdi. Kamlong ka basuk. Bausdi balong unar ban penper hasra jong go nagata daw ngi aingo yaw ni ublay ubang isyakri uday ublay ubakraw ubadonbor
Uba habangi perkat yagi kamba ke jongu. Daga jingmut je perkat daga jing sta briu daga jing shempang briu ke jongi. Nginam la ban shempang lut. Hanai aingo yo try lembaga jingrap jong men sem koi. Kan long ka jing kerku ka ba kraw. Yaga jim ka jong aga jong pi. Lesi ladengin perkat nginong kalong ka ba ya unar ban per hajrong jong ko hasra jong ko lesi ga ni ka por ki kon ki jong utrai piong kalong ka ba ya ga jing ga jonga bangandang yo pat ya ga jing im ka banga im kumba ki por menshua ka bangandang yo try nganong ipi ga ni ka por kamlong ka ba bat ublay le ka ba bat ubru hanai ka ba jem bat ublay. Nothing is impossible with God. Ngay scam gani kaktin, kabapin yos ngaw mentaga ski. Ublay unsay, ya kata ka jing im ka ba koridor, ka jing long ka ba koridor, jong ka jing ya lenti ka jong pi hakipor ka ba menshua. Ya ka ba pila do no, ban mentaga ski utray ula ban penper pas sejisen. Ya ka ba pinyo ban shikripat ban pensiaw ba. Yo new blay nga siyaw tanat yaga ni ka tin ka jong utray haba ka ong usdi haba kren syapang usdi ka ba kren syapang ka bor ka jong ublay ka bor ka jong umensim ba kod ka jong utray ngabat mapi haka jing sikri blay ka jongi ladang im don yaw ni usdi kana mentoy ka jing lay ket yongi yak giding kajing lai job mensim jongi sekaleng ke jaga hagi balang ke bangi don nganong ipi kanam mentoy kanam don bor ladangi do no yaunus de nagat ka daw kalong ka bakordor lamba jong ngari ka por ka bakordor ublay unya rap yangi bamentagaski open per yaunus de yago bangi le do no chisen gasngi nga aingo yaga tin ka bakhoy ka bakentang ka jong utray baga Bible ka ong uni ukon samla unong nepleng jong gini ki kon ginong yuto lepa ki balong student jong u Elisha hagawe ka sngi u yeng hakmat jong u kenrat jong u ong gini ki kentin hakmi te kani ka jaka ka bangi syong hakmat jong mi ka kim yangi kani ka jaka hakabangi syong ka kim yangi kapan yaka jing don jong ka jing roy haka jing shikri blay haka jing alam jong uni prophet unong yu thol pa jong utrai u Elisha ki don sibon kinong syahikai ki kon jong kinong yu thol pa kilawan ban syahikai u bar ule hikai kat badang yai ki por ki ski ublay ule nang penroy yaki badaga we ki ski uni we samla ubadon yaka jing yo i jingai ubadon yiki kmat pukni bad wana kmat jong ukan ra jong uong kaliga jaka haga bangi syong kakime kamut kaladon kalade ka por bandon yaka jaka ka bakuloy nganong ye pia ka ne ka por ki kon ki jong utrai haga jing ya lenti ki jonga nga yala di ngam siaw tenat yaka jing kim kwa banong ye pia ka ne ka por ki kon ki jong utrai haga jing kim don ka jing loy ledang don ka jing kim hapo ka balang jongi ledon ka jing kim hapo ka jing sikri blay jongi ledon ka jing kim jing mut haga long ying long sem jongi haga shong ka tao ka jongi on don jing lai loy bad habo don ka jing lai loy ngan ong ye pi ka long ka ba ma ye ka jing yai lenti jonga ba jong pi ki kon ki jong utrai haga ni ka por nga angu yo utrai ba haga kitab proverb kalau nang ka bakat we ka dekat ka ba arthusan ka tinggal jong blay ka ong kumni ya ka mensim ka ba keloy ublay open snai ya ka mensim ka ba keloy ublay open snai naga ka daw nga ngai uni kon samla nagi kon jong ginong itola pa udon ye ka ni ka mensim ka ba keloy udon ye ka ni mensim ka ba yar haga jim ka jong
Kwa ban mi kum kita gi briu haga imlang ka salang haga yeng ka sem haga balang ka bangidon bandon gi briu ki bayar kalong ka jingkur khu ka ba kraw namar haga briu bayar ka donot hangta ublay upen keloj hangta ublay unpen sngai hangta ublay unkur khu ladapi kwa ban yo mat i ka jingkur khu haga jim ka jongpi tongin don ka donot ka bayar ngim kwa ye ka jingkim nega daw tungin don ye ka donol ka bayar nga yo i ye ki hep ke berit bagi shat hang ne namar bagi shat namar bagi lailoi namar balai ba ngi klem kim jingmon habangi wan hang ne ngi pelut kan ne ngi sai gini ki tier tem tier pun ban pen internet ye ka stage namar ngi siong tho ye ka nong rim jong ka tin ka ba khoi ka ba kentang ka jong trai habadon ka donol ka bayar ka ba koloj ublay un pun sngai ublay un kurku nagani ka jingle jongi agani ka por ngangai kalong ka jing shem siao bha hakmat ka jong utrai habagi lenti ki jong ubriu ki pen siao bha yo blay ong ka kitab sam ka bala ben yo ka khol ka basao u ai ka jing kwa ka do no ka jong ki ko ki long ka me ki long pa ka ni ka por ngim dei ka ban kim ye ka jing mu je berkat ka jongi ha ka jing dei chi yeng si sem ha ka jing dei lok bat ka lok ngim dei ban kim ka do no ka jongi let up kim ka do no ka jong pi pinom yo i ye ka jing lai loi ye ka jing e ye ka jing siao tho jing mut baru blay onom kur khu kan don bai tang ye ka jing mut ka ba sniu ne ka taw tongin kan ria ye ka ni sharot ban ngin don ye ka do no ka ba koloi ki kon ki jong trai nga ai ngo ye pi don ha ka ni ka jaka na mar ba pi pen koloi ye ka por ka jong pi ba pin wan poi ha ka ni ka jaka ai kublay ye pi ki badon na ga jaga but ai kublay ro ki badon ha ga lenti ki sengking ki badon shi yeng system to blain kur khu ya ka jinga jong pi ba di ga por ka ba koloi ka ba pil ai ong ka ting ka jong trai ka kita problem ka long ka ba ar ka khot ka ba kendai o badon ka kmat ka ba koloi on kur khu yu ubadon ka kmat ka ba koloj on kur khuyu show ha kita probab ka nong ka ba nangkong ka khot ka ba arpho ka jingstan ka perta jam ha gelenti snong ka pan mi yala tin ha ka jaka koloj ngangai lamba jong ka ni ka jing seng yalap ha ka ni ka por utrai unmi upn sei usai ye ki bri ka ba koloj men sem ye ka ba ublai un yo ye ka ban pendap ye ki de ka jingstan un pen snga ye ki de ka jingstan bat ka jingstan kan perta jam ha ka lenti snong bat kan pen mi naka sentur naka tin ha ki jaga ka ba koloj ngangai scam kan mi kin mi ki sur ki ba siau tenat ki ban yate ha ke emlang ke salang ha ke longging long sem ba ha ke balang ke jongi da ka bangi don ye ke ni ke donod ba siau tenat ha bangi pulei ke ni ke ting ke jong trai ngayo i une uskon samla mdei tang ba ukuloj yo i jingai hanrei udon ro ka donod ka ba trang ke shisha ya ka ban le bha ha ke kam jong ke jing shikri blai ka donod ka ba trang ba le bha nakata daw ka palong yu ba unying da ka jing slur hakmat ka jong ukan ran ya ka ban ong yi gini ki kentin kani ka jaka ka bangi syong hakmat jong me ko kan ran ka kim e yangi nakata daw ukur pad gini wong ngikir pad ya me tungin ya like Jordan ban le ayu ban ra nang ta mar uwe ubim ban ya thau jaka hangta haga bangi ngi ban ya syong baru kenrat habau yo siau ya gani ka jingmut ka ba shisha ka jingmut ka ba bha ya ka do not jong ka jing trang jong ki habau yo i ye ki uang i ni kentin tu khilai kata ka kentin ka ba siau tanat haduk kata uang khilai ban habagi mut ban lai uwei na ki perlok samla uang ikini kentin upai biang uang ikini kentin ngakerpat yame kabamut kerpat yo kenrat jongki ngakerpat yame tos nyau bha ban lem batngi tos nyau bha ban lem batngi balak syakri kata kade ke jingkerpat ke jongki kadon ke jihikai ke bakrau
Ngan ong ye pia kan ka por. Kano ka bentaga bangi tray. Kano ka bentaga bangi le. Kalong ka babha bangin don ye ka jingmut ban le bha ka kam jong ka jing sigri. Ko ki khon ki jong utrai kan ka por. Ban le ya kano ka kam le dei ka barit le dei ka ba kraw le dei ha kano ka rukom. Tongin siau tho na kan ka nong rim jong ka ting ka jong utrai. Kung begini ki kon samla ki kerpat yo kan rat jong ki siau bha ban ya lem ban lagi sigri jong me. Mangabat ma piro hagan ka por. Tongin siau tho ye ka nong rim jong ka ting ka jong utrai. Batang mangingin amla. Ngihap ban ye hakmat jong ukpa jong yu bah breng ban kerpat ye ko jo ka jing kerpat hakmat ka jong u try ai ka jing don rengkat ka jong me ka long rengkat bat ngi namar habat don ka jing don rengkat ka jong me rengkat bat ngi ka bangin le ka long safe kan don ka jing ada kan don ka jing kerku ka ba kraw ngim tip ye ka jing ya lenti jongi ka banja Hanrei habangi don yau kenrat haga jim ga jongi habangi don yau blai haga jing de haga jim jongi haga jing yai lenti jongi kan long ben ka jing kerku ka bakrau ki kon ki jong utrai ka ni ka por ngan ong i pilam ba jong ka kubor ngatip ka ni ka ting ka jong blai kan pen ki haga jim ka jong pi pinom ja na ka balang ka ba pi don ublai legit kerpang naman ta jong pi Piyo ya kan ika jing him ka ba koridor kadon ka ka ba ublay ula bu hapo jompi balay pim say nakabanta balong ka jing rap ka ba kraw nakabanta ka imlang salang nakabanta ka balang namanta ka yeng ka sem kikon ki jong try don hapo jompi Nakatadaw, sedang lembah jong mereka por. Agar ni ketin kan ya rap ye pi. Bapinom syong sekendong. Sabare, hanai kalau dia ke por yang bangin ya mi, banu ya trelang, ringkat bat kinong ya lam, hapo jong ke balang, yang nang bentar bantai. Pilih ikat no kalau ke jingjat. Nakatadaw, haba don gibriu ke balik babha, haba gidon gibriu ke badan ye ke donot, utrai lembah jong ki, unkurku, unwan jengo ye pi, unwan jengo ye ke balang jong pi, unwan jengo ye kimi ke pa jong pi, unwan ke jengo ye ke men ke para ke jong pi, ki kon ke jong utrai ke ne ke por, aingo yo blai, hikmat ke begenjaman sim jonga, ngayo ye pi. Bapi yo blay. Wala na piya ya preng jong ka jing ka jingim ka jing le ka jing pen shoy bon sin ki job pi hanrai pan ban hagi kemar ke bukan jam sim jong ngayo badon kita ka jing blay hapo jong pi yo blay ban menta ka ski ka ni ka jing yo blay kan per pin yo pat si jisen ban bat ya ka kan pau haga jim ka jong pi Pada kena ke jingit yo try, pin yo ban syakri, ban pendon buram yo. Ki kon ki jong try, hagan ke por. Aingo yo blay bau ni, negi kon jong ginong ito lepa. Haba gemut ban le ye kena ke kam. Ki kerpat ki ong hadin bagi le yo bor. Ki le kerpat yo kenrat ki ong ngi kerpat ye me to sio bah ban le lem ban lagi syakri ki jong he. Ti ule yo tho ban ule ong haki. To ngan leit ublay jongi ulong ublay ubom no yangi lemne lendet yangi dalai roem ulay lembat ngi habangi tmu yaga no kam ka babha kalong ka jingkur khu ka bakraw na barok ka jingkur khu ke bang anot haga jim ka jonga ndai yaga spa ka peu ndai yagi kali ke motor ndai ka no hanrai ka jingkur khu ka bakraw tam ka bang anot haga jing ya lenti jonga haga yeng ka sem ka dai ka jing don ringkat ka jong utrai na marhaba ublay don ringkat balla ka jong ka jingem anong ipi haba unong kerku udon bangi kijing kerku kinwan ban be pat nadin ndai mangi ban be iki nagata daw ka ni kapor kajing don ringkat ka jong try kalong ka ba koridor yangi kalong ka ba koridor yagi yeng ka sem ka jongi ki kon ki jong try ka ni kapor nga ko ban ong haga jing don ringkat ka jong try ngimlong ki ba biang lut baro teng kan don kapor ka bangi or ka bangi kelon ban haga jing don ringkat ka jong try ladengi or ladengi kelon ura mu u yangi
Bada haga jing don rengkal ke jong trai lada bingi bakla un pen bait mo ya ka jingim ke jong a jong pi unom ino lada ngi pang haga jing don rengkal ke jong trai un pen kia yangi lada ngi tlot un ai bor ya ka jingim ke jong a ke jong pi lada ngi kendo ya ka jinge un pen kat mo pen kat ar liang kumba pen kat ya ka duriau ke basau bangin yo ban kam shekman sheshiliang ka jing don rengkal ka jong trai ka long ka ba kraw ha preng jong ka jing le ka jing e jong hi un ai yang hi ye ka jing jom ne ka dau ka jing don rengkal ka jong trai ka long ka ba don ring ka long ka ba don kam ha do kata ngayoi haga jingdon rengkat ke jong utrai don ke kamba sabar ke jingdon rengkat ke jong utrai mju don kamba bar ke jing duai ke ban kong jong ha ke pol ban yoi ke kamba mda dei ke jing pen kia ye ke khot met ke jong i hara ke kamba ke dei ke jing pen kia ye ke men sim ke ba kodor ban ngai skem menta ke skipi siau to bahane ngidon ye ke jingdon rengkat ke jong oblai Nado barwai, nado bayro, ngamat ye ke jingdon rengkat ke jong utrai. Ngangai kidon ki beri ki basiau tho akan ke por piong ngampat ju mat kum kan ke jingseng ngampat ju shem kum kan ke jingseng kalong per kadon ke jingpen kendo ka bangar wai ngal siau tenat ban ruai ban don ke jing slok ka bai jen ban blai ban wan si jen jong blai na siau tenat nganoi pi kan ke barok kalong namar ba don ke jingdon rengkat ke jong trai u blai le ku yangi lemba jong kan ke por de ke jingdon rengkat ke jong ban ka bible ko ong Haga de khot ke basau kumta te ulale lembat ki ti onda ki le po ha Jordan ki le pomding han reikat ba uwei udang khet ya ubim usni ula hap chepo up ula pertaba long wow ko kenran namaru ba shu ya pan shibin usni ula hap chepo Dang siau tenat bahaban ket yobim udang pom hapdeng jong kata ke jing pom ke jing siau tenat le seu la mi sep ule babha upersyang ban ai ke babha hanai kendit kensan ulisde ule light lot no nagane no ding jong u but ulisde ulangam siapa But hakum kata ke por uang ini kentin wow ko kenran. Ki kon ki jong oblay hagane ke kelimat jong kane ke kenta. Lesi don de preng jong pipiong kane ke tin kane ke menta jonga. Usni jong ke jing sikri blay jonga. Ula hap siapa Ke business ke jonga kala hier kala hap leja. Ke don setang ke jing do nong. Ke jing ya dei jonga bat kelok. Kejingnya dari jonga bat ulok, kala dono, kala hamno, kerteng ke jonga, lejano, don shoba itu yang aku magi por mensua, kene kejingim ke jonga, kamai kejing pensiop hai kim lang salang, ya ke snong ke tau, nega tau kim ken mau show yang ngana pidang don jingkermen, nega benta jongi hagere ke por, dang don jingkermen na benta jong pi. Lesi piong kaburom kalaham naga jim ke jonga kaokor baru kalaham naga jim ke jonga kane gade kapor ne benta jompi ublay siau tho ye pi kwa ba pin sha le ran haga perte ukwa ban kli ye pi ban ya rabi pi ban penying pat ye pi sejisin habanga perkan ngong balai mo kai ka dau ga ba pelong Yau ni ukon samla baun hap nus di siapa Barha banga perkat marwai ngapan ye ka cingmut na ublay. Baru ublay pensiau tho ye kini kentin. Barkan long ka jingker khu yang i pai lang ke jong tua he kini ka por. Kadau ka baneng kong tam jong ka jing hap jong nus di. Kadai ka jing le sting ban pen scam. Udai ukena udai kon samla udai syukri joblay ubay joblay ubay naga bentaban syukri kadon shibon kum kita gibriu kibe ban like choir kibe ban like jingaseng kibe minon lada
pinyoi hakmat gidon kam long ka babakla ka long ka badon kam. Ban mi ban long ka jingiram. Ban syakri yo blay, ban wat yo blay. Hanrai nganong i pi ka ni ka por. Ladangi le bon kam ha ka jing syakri. Klem da duai hakmat ka jong blay. Kadon ka jingma ya ka bor ka jong utrai ka badon na jim jong ha jong pi. Ladangi klet ban pen scam. Ha ka jing duai don jingma ya ka jing syakri blay yu jong i. Nginom la ket yo ding. Ngimam la ban pom yo ding klem utunar letang uding ban pom kalong ka jing man saw yi kiti jong pi kalong ka jing man saw ka jing mong ro yo tu ding bo pi mut ban on ki khon ki jong tra ha ka ni ka por ha ka jing shigri blay ledangi bon kam kat no ro ha ka jing shigri blay tong inam klet ban shong ha ki kjet ki jong tra tong inam klet ban duai kajing duai kalong ka badon kam ban pen scam ya ka bor ka jong trai ha ka jim ka jong ha ka jong pi nagata daw don ka jing le sting nagata daw usde unar jong usde ula hap no shapo nganong i pe ka ni ka por namar ka jing le sting jong i ban don ka jing slok ka bai jen bat ublay ngi kum le pop hakmat jong trai ban habang ngi le pop kapop kapanya klat yangi kumba panya klat yo ni unar no ni ding ba ni unar la hap shapo kum taro la panya klat ya ga jing im ga jong ga jong pi ha ga jing dai ba ublay kapop kapanya klat yangi no ublay bat ke ga ba ja ngaro ha ga jing ya lenti ga jong si sing ka ski ngalong kumuni usde balap ngam shapo kakti kumba bilios ngau i ka jing plaga jong i ba kermenro ulalong sisen ka ski kumutus de ubala ngam shapo kakti yo isyo lado jing kermen imei pa jongu kiba yenga sem jongu midon jing kermen show i ka jing ka jongu le si ka la yam ke la pai donot ano ipikat badang ya ki por ki ski lanangam Badam don briu don borsho dega bo briu degi kmigi kpa kajing slok kajing ya ai mensim kajing pesneng kajing kentu mla ngana pi dega bo briu jong ingin mla kila persyang ngai ki persyang hanrei ai ngo yo blay ha ka we ka ski ublay dega kamba ka jong ulei ka kamba nakata ka pungti ahor le sebiang sijisen ban penper biang u ki khon ki jong trai ka ni ka por uni de blay jong i compare ledangi bakla kano ro hanrai kum bangal ong na do ka ni ka jing seng ka baneng kong pi don kam ban yo snyo ya ka jing shisha jong ka kting ka jong blay ledan pi kwa ban yo i ya ka kamba ha ka jim ka jong pi u khon sorong auria ha ka bible ha ka kitab ha ka gospel ka jong lokas ka long ka bakhatsan ulalong kumutunar unar jong sni ubala klat no ding no kpa jo baula mare ban ya ban im ka jingim ka ba pensiao ba ya ka bertei hanrei ka ba jaga jim jong don jing suk kadai tang ka jing do nong suda kadai tang ka jing do no nong suda na ka daw ukendit benriu ai ngo yo blai ba udang kendit benriu ngangai kindon sibon ki mensim ba kodor lang ba jong ka ko kubor kan ya rab ya pi ba pinang ban kendit benriu naga jaka jong ka jing bakla tongin mare ban wan pai pat shok pa bana bangi pai shok pa pitip ukpa unom i no ingi dalelero un kudu biang sejisin kandon ka jing ya so biang kandon ke jing selok ka bai jen biang baru try pin yos nyau biang ye ka bor ke jong oblay ha ka jing ke jong pi naga ba sarang ke jing jong pi un pen koyut baro de ka bor ke snam bat pin yo long ki ba pernai ha kama ke jong try ki kon ke jong try ke ni ka por habang perkan ya ke dau jong ke jing hap jong unis de sepo Kadon artali ki bentang kaban ningkong kadai ka jingle sting bat kabaar ka jingle sting ka jong kaban ningkong ka jingle sting ka jong kadai ban pen sting ban pen scam bat kabaar ka jingle sting kadai
kajing le sting ban shoot ya usde. Kajing le sting ban shoot ya usde. Kalong kumno try. Ledang rang ba asnong. Uang ipi tongin yami ban isna ye ga ying hall. Ngidon kam ban ket yo ding ubim. Ban ra siya ga snong. Ra ya lagi sdi ga jong pi ban lai seklau. Ya ga bangin kiyo ban ket ban pom. Kalong kumno try le pi ra yo sdi. You ba klem shoot. Ki perlok ki jong pi baro. Ki ba shoot. Kin la ban ket katukat ni tang ba pi pin kut tang highway. Kataro la kut ko jen boy ko por mitip dep nem dep. Kam dei ka busuk. Ban lai pom yo ding dos di balun. Don ka way ka sorry. Udon way to men. Ban ka don ka way ka competition. Utaw to men la banana bahana marba unang bahakumno ban pom ding. Kadai ka competition hang ta. Kidon shibon ki kon samla ki ba hedok sa. Ba happy pipet ye ki ima hadok kata. Usni jong kiro dei ba he. Tang ba jong ni be pli temen mdei ba he. Barai ko tang ba udon bor. Kaya ka ba dia? Marsin put ye kata whistle. Ban start ye kata game. Ke competition. Marsin put kisamla kila ya mare ban kila outwood. Lui temen ro persang ban mare kat gabala kabor ka jongo. Persang ban pom. Tanpa sipang usong thai. Kiki ya pombai kumto. Kat badang don kapor ya pombai. La ai kapor ban pendep hado lai kenta. Ada yu temen sipor sipang usong. Song thai. Badabu song thai. To mi upom. Hadin bagila kenya ke jingkeng kinyau ki jong ki bakambun ban jong kita kisamla. Kalau ka ba pala hado kata. Tegini ki samla barok gila pala ki ong koriu temen ngiburom ye me tang ba yo tho yang ya ka buit ka bare. Yo tho yang ya ka buit ka bare kumno mele ba mi la ban pom kambun mami ban yangi utawang kon passionate haba pitre ya gano kam tam lele ban pendon kam yosdi what like glad ban shoot yosdi jongpi ngahaga por ga bangasyong ngale ya gawe ga kam ga badon kam nga shoot yosdi jonga nagata daw nga kamla ban pom kambun yapi udon bor na de hanga haray haunus de bangasyun nganong ye pigi kon gi jong utrai ga le kliman walay klet ban shoot yos de haga jim ga jong pi ka bor ka ba blay la ai happy ben ngakwa ye pi ya ka ba pin shong agi gijet gi jong utrai nga pen kentang ga ne ga bor ngaduai habang pendon kami ka ai ka long ka ba nep kabor jong ko jingdom kan shifting I kan long ka banem ki kon ki jong utrai I ngo yo blame away na gi briu ba kraw hagen ka pertei ba pie tip kerteng Abraham Lincoln uong igini kentin lada bu yang cipra kenta ban odding dosde ngan pelut por nriu kenta ban shoot yosde bat ar kentangan pom hadok kata giriu start ki stan. Namar balay ka don kampalat ban shoot. Ki kon ki jong utrai ka ni ka por. Ya ka balang da ka ba eat. Haga ni ka jaka. Kat no sin ngi pelong ya ka jing seng. Jong ka jing duai sha jing it. Ban shoot yo sdi. Jong ka jing shikiri blay jong i. Kat no sin. Tungin perkat aga ni ka jenmin. Ledang im shoot. Kan long ka jingma ban layot habang layot kan man sauro ya kikti jong kinongot ban kumjuro ya kita giding ki mensim ki bagordor nakata daw don kam palat ban shun
Daga baburu amagani ka por ngayeng ban kren kumu shikri jong try kat kum nagani ka nongrim jong ka tin ka joble namar bangala puli ka baka jing tho baro kadai ka berbala persat do mensim ko joble ka ba mentoi ka jing kai ya ka jing sneng ya ka jing pani ba ka ban aying i ka jing im ka ba janai hakma ka jong try ki kon ki joble he ka ni ka por ai ngoyo try habang ngayi play kani ka job lay ngayo i ya kani ka kantin ka ba uniu sam la wong wow ko kenran balay mo kalaj mi kum kani ka kantin na ka suntur jong uniu sam la to ngini perkan kum no kami kani ka sur no uniu ku sam la wong wow ko kenran pitip kani ka sur jong ka jing kendit namar balay usni yauni samla ulong kajing koridor kabak raw you kalong kajing don kam the shisha nakata daw uang kini kentin wow ko kanran kadai kentin jong kajing kentin kay kabak koridor kajing jong pi kay kabak koridor kajing jong pi nganong ipikir ni kapor kamdai ke mobile oh habang ijak ke mobile wow me wow pa shame oh mano besim mano berai ke mobile jongan amar kalong ka bekordor kidon ki kontak sang tu kidon ki namar jong ki perlok ke jonga kidon ki message ki bekordor wow shay kaja laki lut kepertai lada slemban yo la saukrang la mi ki kentin ki baharu kom mi sagajing tarai sniu bat kum ta ter ngalam pendrong show ngangai pisnya to kay ka bang akwa banong ipi ka ni kapor haba ja ka ay ka tier ka ba koridor jong pi kendit benriu pi kendit pi wan na do ka donon la pim syam pil kalaki ka partay barok kaway hanray haba ja ka ki ka ba koridor ka ba blay la ay ka jim ka jong pi haba pisyon to kala jano na ka jim jong pi hato pi kendit benriu hato pi ong wow ko kenran balay kumne pi wat nem da ka donon baro pi yam nem pi pai donon nem pi wanek kumba wat ye ka mobile anong ipigan ni ka porgi kon gi jong oblay lada pi do no ya ka jing 8 ban shikri blay tongin wan namar ka long ka ba koridor haga jim ka jong namar lada pim 8 ban yo blay pinja na gi yeng mani kala day ka pori pi lamba jong ka kubol banong wow ko pa jong au ba happening ngalado sejisin patruangan yo apa dia ka baru sam lawang wow ko kenrat na marubaye pantang sibet larangan kreni kani kubor kan jrong palan larangan batai wei pa wei jingmot kan jrong palat hanrai ngangai utrai un ai pi ka jing siao tho bausni jong usni Ukraine sepang ka bor ka jong blay bar kani ka bor ka jong blay ka ba ublay ai pi kadai tang na banta sibet onda lakut ka jingyal nanti jong i asra jong re partay shatay de gaway pat nagat ka daw agari ka bor ka ba ublay ai sika jim ka jong ka jong pi habang iyo ya ka tungin pendon kam hok ka ngin shoot bhai ka namarngin haban ai jingken hakmak ka jong trai bat kay ka ba jaong ka babel tiu tau briu jong ublay uloong yagini kintin uong hey uha balay kumri tau samlaw lay ito uloong kenral la habs di spom nagraw kenral uong yagini kintin hey uha kataga day kintin ka ba koridor hagani ka por hey uha baru ni samla ulay alam hagad jaka kabauha unusdi
Harod jong kata ka wa Jordan. Kabasyaw tenat kalong bau kenrat uang. Hey uham. Nganong ya pi kadai ka kalimat kadai ka juk ka kentin na mentah jong ajong pi. Lesi kadai ka kentin na mentah jongi. Hey pihap. Sising ka ski pidon ka taka jingi ban syekriyo tuai. Pidon ka bor. Bisyo to haba piying ban kren ni ka tinggal jong blay. Haba pi kren ban bimud ban slok ni ka perlok ke jong pi. Hagi lebih pai ki snem ke bamen shwa ke jong pi. Kam tam lale hagi tu ki snem jong ka jingki revival. Hau arjan reu. Haba ki tu ki snem kadon ka taka jing shirhem. Habo dono jong pi. Pi bang ban ruai ban ya ro ban mani yo blay. Hanrai mentapat kala jano. Ublay wong ye kini kentin. Hey ko tu ka jinglong kala hapno. Hey, ublay kwa ya pi yang abadi pi ban yalam yu haga jaka. Lese ya gani kapor uham haga jaka kaba pile pop haga bari. Ublay kwa bangin yalam yu hakum kata jaka kabangi baka uong ublay jongi ublay bom ju penrem hanrai ukwa ban ya rab ban sneng yengi. Nega tau hey kun pihap. Let it be hap. Hakan ni ka pop ka jingim ka babakla ka ba tip namar jong kan ne la pelong pi bapin dono ya ka bor ka jong blay namar jong kan ne bapel pelong pi bapin bangsho ban ruai ban ya ro yo tuai namar jong kan ne bapelong pi bapin jangai no blay namar jong kan ne PC yo lock ya ka lock yiki kon yiki peramal jen namar jong kan ne kata dau hey Tuhan. Lada pi alam yo try haga taka jaka unom pendan pi kokon try wong gini kintin lada pi plai gi pop gi jong pi ngalong ba hok bat bayai ne ban ma bi gi pop gi jong pi haduk kata ge jing gi jong try yalam yo haga jaka ga ba pi bakla bat pan ma ba kmat ge jong ublay ba pi pan ma ba kmat ge jong ublay pin yo I ya ga kamba. Barga basyaw tenat kalong kumni. Hadin bau ni usam lau la yalam yaga jaka ga bau ham. Usdi. Ong ka Bible. Uni unong ito lepa. Ula shim yo way uding barin. Bada bau shim yo way uding. Ula pom kendiat yo to uding barin. Ba ula pashat shipashat hagawa. Namar bau uni usam lau ula yalam yaga taka jaka. Bada bau pashat shipashat hagatagawa. Ongga Bible usdi ubangam siapa uba uni konsam laum yo isyo dalon siapa bahagum kata kapor usdang ya kaban per haslajong ngina ke jingtap tiyo tra kan kapor ke kamba ka bakraw go jong oblay bar ka basyo tanat kalong kumne haba uper uni usdi barok kini kinong itola pagi konong inotol pa kilalengo banyo iga kamba kaba kraw kat yosdi ladang leper kat yosdi ubalong unar barkai ka bajia ongga Bible ngap bahagan ni kapor ongga Bible namar ba uni ukenrat ula pasat dauding nganong ipi kani ka kelmat jong ni ka kenta kani ka tin ka jong ublay nangai kalong ka jingirap ipi kum kani ka tenat ya ka bala kait no ding ban pasat hakani ka wa Jordan kalong ru kumta lada pi alat ya kani ka tin ka jong ublay kan rung syaka ba jeliu ka dono jong pi kani ka tin ka jong ublay ka don bor ya ka ban pen perpat ya ka eke ka ba pilo dono haka jim ka jong pi kata ka dai ka jing ka jong utrai walai do jingkermen handai supliang ye kali ka tin ka jong utrai no do ka donot ka don bore ka ban pen perpat ige ka ba pilo do no haga jim ka jong pi ki kon ka jong utrai shwa bangan penkut haga ni ka por ai ngo yo blay habangi perkat sepang jong ne ding ndai tangi ka ni ka tin ka jong utrai handai haba perkat sepang ding bala pasat uni konran ka pen pai ngi sika ding pna ka jong utrai ngilong ke bala klem do ke ba klem jingkermen ngilam don jingkermen sio bandang yo beneng namar ki pop namar barok ngilale pop bat ngilado le long le no ye ga buram ke jong trai ong ga ting ke jong trai le hier pateng no adam bar ke em kilale pop hakper eden bar ke ni ka pop ka hier pateng
Ban ngilong kiba pop kiba klem don jinggermen. Hanrai aingo yo Jesus Christ. Arhajas nem tam mensua. Uluan sekali ka pertei. Ban syayap alor jong kadeng pna. Ban kadeng pna ka don bor. Naga benta ban pen imyangi. Kadeng ka lenti. Ya ka bangin yo pat. Ya ka jingim bom jikod. Ban ni kendo bat ublay. Ban ni syong bat ublay. Naga tadaho ka ni ka por ki kon ki jong utrai. Balai pim siang wo yang nu jisui ke jinglek ke jong. Usyaya balo ke ding pna le sempat le peluet yo. Na mal siang to le dam don ke ding pna le dam sya ke ding pna don jingkermen yangi. Na kata dah ke ni por. Tongin ai ngo yo try. Ngin wan ha kmak ke jong oblay. Banong try ku ble shiboni ke jinglek ke jong be. Na mar ke jinglek ke jong be le pen per pat ya ke jing pen im ya ke bangala dono. Bala pen per pat ika ban ngayo ika jing pen im. Sebab an poi le jingseng kidon sibun ba ki bekeli jingli nga nek bagi ong kabukum no ta jingseng lam but mener kidang don ki bai pat ki perlo ki phone nga ki ong bukum no ta jingseng nga pon lak snang jang pi but ngamla ma ngaklem la ban ong ki ban juba bi ki ka bebiang ong tong nyepet andak la poi kalong kumno ngarong nam nang man juba bi pi Haba ang Yesus ngelap te namara bagi jui sakit bebe benta ki don lagi jong ki rekom pengkre ini rekom penyai. Nrai menta pat kisngong plan namara badi dah kesenong baga pediang. Kita kimi ke jinggeli. Nrai ngong ngamnang menjawab ipi sepet ina bakal long menta kumno kalong. Bat habang yui menta kesengi kat bang nang syong bat nagli jong ngaru kat nang syong ngasngau bang kanang sngau bang. Bat ngam tip nagli jong pi pisngau kumno. Barang ni na try na jong piro pi sngau yang hap ya kata. Lada pim sngau bang na try baro pinom don mentang ne. Sngau bang em baro. Dai na kata kada ko pelong ini ni ko bang ilong na bara bang sngau bang, ni sngau tenan. Hidon kum ni kumba pilong. Bat kum du unu basdang du nu bang la pediang ya kene ke program. Bat kene ke bentang kene ke bakado. Kami yo ban ya kendo kum ne. Bat ngan kedau segwe par ki benta hoi da dengin perkat daga ba kum kesnong ngin penkre daga bangin pha ne na gamta bangin penkre o bangin kwa dalade bangin peding ne jingseng lesing ngin perkat tang jing lu gelang bopun perkat tang yi ne ki ba i baro ngan pen pau peding jeng pi kum kesnong bro kowe ngi klem siu ai ngi klem don ka ke bangin ai hai Nrai kene da kaman sngom haji ka bai la trawahi kum musnong ngi ka bangi opan ahi ka long tang ka bangi pediang i ya kene ke baro kidai mi hi ba prembiang nadang sedang bat kalong ge songo i ya ima balawan musnong jengi i bala penkre adukan ne hoi nak lenga juga ngam simpoi berkat adukan ne namar sumut ba ke singilap ki sudo pelong tang kum to yo pan kren ngi klem poi berkat ba wat haduki declaration kumne nyoi wat mangi kum kisnong bro ko wei nyoi bat ngi sngong pla habai i gede menta mat namara baka longru kat kom gajing kan mau jenga gede ru kesin ke manengkong kami yo ban yilom lang kumne dakaba kinong ilap kinwan bai direct haksinong kat kom gajing kan mau jenga ngampat julap hoi kidon ki gajing sengilap ki balong haki balang ki balong hang neru kilong tang ba ki bawan bai nak sinong kat kom ke jingkan mau jenga kedai kesin ke banangkong bat try barok nang sinong ru kila hai ban kuburi kata nama hai irtai parit jenga ngakan mau wakat kom ke jingkan mau jenga ompat don kaweru dengai kini ke barok kedai ke jinglam ke jong play ke bangin nam la ban tip ke ke plan ke ju ya ke bangin liyo ya kedai ke kabu te nginam la syuk ke ban ong bangin nang yo an em sajisin ya kita nginam la ban ong ya kita ke bangin nang yo nang nai sikman Kesyong tang hong blay bunan jerong wan penbaik dan ni lamak sikri cu bat kum curi bat kesyong hi barok kowe. Ditang gini kentin dan poi si kumenta man ai kublay ima. Nga ai kublay pi barok. Pi ma
Pilwan ke senong jengi bat kam tam yang ke tim je pi baro. Bat kum cu yen ba ke ju pengkrek pengkrum ji baro nang ta ang jing seng. I ba kalong ke bajom. Bat ngasngau na kalian jengang ngasngau kum bang la asting kum jingkit ke bang lakit baro ke bal adem. Menta gila asting gila hapno. Namare bal adep dengan program. Te ngasngau na jing khulai namar ke baro ke pengkrek. Nadu kini gi benai ke balai no. Menta ke de kesengi ke bang pengkut no menta kesengi. But kum cu ngasngau na khulai ke senong ke thau baro ke wei. Keberon ke jingkit kli ke bakrau. Wala lang ngapat yang nginga lawalang ngipet yang ru. Mudur hal jelang beriu ladang ngapat yang tang marawai kum ramak senong namla. Lem dadai ke jing lang baro ai ke senong nginamla. Barkane ke program kan amla hi balong kum ne ke bangilong. Nama kata ni sengawan ong ke buram ke bakrau ai bat kham tang ke jing ko balai bakrau. Nangam ta ke senong bro ke wei om tang ma pi pedang. Pe pelur wi bar kebor bat kham tang du wan sengam. Ye ning kebor ke jing ke jong balai. Bat kum ju sengau ke balai baro kham tang ki pedon bantah ban kre. Ban ingat lembahan kepor kebak hado pandal awai na jingseng ngilai na sijang bisnong ki thau jingi bat khamtam ki don ro kuwe ki parlok ki bawan ki manajan ban ajngai le singi i ba ki don ki bapoy hang ne ya phiru ki sngong ai khublei na kale na sinong ka jing don jang phik ai masim siwon yengi kum ki sinong ka thau ha ka bangi yo am pendep ye kene ka program te gam don tin ban ong siwon jing khublei Rai tau boleh kejeng suk undang kat lembat pi ke barok dia pengkrean kepor bagi om pendep an kepor. Kalau ngam tak kepuram kejong boleh. Kau boleh sibun ke barok.